Kaniri ka All India Radio Shillong ka kubor ban puli di kesan lijana kimat bakongsan jong ka kubor. Ka jing start tenra jong kari India hakaliang ka Ayurveda ka kentiwi kari bat ka ajing mentoi ru yakiri haka perthai ong menteri rang badu kari Narendra Modi. Ka jing rakhi ya kale niam Diwali kan long mentakasngi. Peni hukum ki DC ka Meghalaya ban mana ya ka jing penbethai bathar ya ki bombula. Meghalaya nyopungot gibriu kila yu atma ya kajing pang COVID-19 bat prap nyongot kila kot nyen kesengi. Bat tau ke Assam ya ka Women's Help Desk haki thanat pulit ban ajing sengan bat pensuk ya ki kentai ki bakmi ya kajing bishar hok jongkaan. Ki khubor ki babnya. Menteri yang badu kari Narendra Modi nen kesengi ulang baka Ayurveda kalong kerukom tengrai jong kari India ha ka basumar bat tei ye ke jingko jingkia bat ka bala phai khmat sha ka ba ka miat jong kun ban rio ha ba IT ya artli ki jaka puli pentebet ha ka Ayurveda ki ba on sa pentre kam hadien habon ki ba ka snong Jamnagar bat Jaipur sha ka jait ban rio ka bala patai kubor lengba ka video conferencing haka jing rakhi ka Ayurveda de ka basan umuni ulong ba ka long ka jing kemen ka kraw na ka banta iwe ni kinong India ba ka jing start tenrai ka banadu men barin jong kari India menta kala penriu sparu ye kiwe de kiri jong ka perthei umudi ula kedosai ba haka ni ka kep bawan uknyang jing pang corona ka jing dawa ye kimar Ayurvedic kala kiostat haka leng ka perthei Susu ula banjur ru dak baong baka jing kiu irat haka jing long jing man haka beidei baka Ayurveda kan kentiu ru ya ka kam sangkai perthei ki beidei baka jing sumar bat haka kot ka kia haka ri. Ka dhan teras ka long ka jing rakhi haka si ki baningkong jong ka le niam Diwali ka balong nim ka sngi. Menteri rang badu kari Narendra Modi ula ai kublei ya ki pat ba halor ka ni ka jing le niam. Lengba ke Twitter Modi ula penpau ya ke jingkermen ba ublei dan bantri wan ra ya ke jingkemen ke jingroi ya ke spa ka po ha ka bok kanusem bat ha ka jingko jingkia ha ka jing imju iwe baro ki district magistrate jong ka West Khasi Hills bat West Jainte Hills district jong ka jila kila penjari da ka kendon iwe saw CRPC ha kini ki district ban khang bat bu adong ya ka jing penbethai ya ki bom pataka lan ki bom bula ha ka le niam Diwali ka balong mentakasngi kini district magistrate kila ong ba on sha ban penbethai ya ki bom pataka tang nadu ka por pra baji menmiet hadu shipho baji menmiet ha ka khat sautere jong nai wieng arajar arpho ya ka confirmed ha West Jainte Hills lawing no na ka benta ka jing le niam kali puja ka balong sibit men miet ka khat saw tere unai wing hadu ka por san de jing step jong ka khat san tere unai wing arajar arpho ka district magistrate jong ka East Khasi Hills district kala adong persya ya ka jing ti mau ti siam be an ha ka right of way lanik ROW jong ka surok ba National Highway South Pusau E jong ka surok Shillong nong ston ka bahap deng ka nyo bat kandai kilometer hapo ka East Khasi Hills district klem da yo ya ka quarry permit bat kiwe di kisirnon kum ka clearance certificate da ka bor sinjar ka badekmi kani ko hukum jong ka DC ka ongru ba kiba kum kini ki jait kam bean kila ban bu jingma ka kraw ya ka surok bat ru ya kinong let nang wan leng ba kani ka surok kani ka khubor ka wan shapina ka All India Radio Shillong. Kublai phi baro ki para nang snap ngadei ba lamphang simle ka khlam COVID-19 kalapin kalay ka jing imjungi baro khnang banyada ya la de bat yakiwe kin mau bandeng ki mas khaba phimi na yeng penjingai iwe na iwe pat abadan haki jaka pat ba kin mau ban sat ikikti bun sin ban om kta ya ka khmat da kikti bam khoi da ka bang ile bat bud ikine nila ban yada ya la de bat yakiwe na ka jingpang COVID-19 kani ka All India Radio Shillong mantangin beteng su iki khubor berangsa Katanat ka kot ka kya jong ko jela Meghalaya nim ka si kala pentim ba ka jela kala yo jingken ba ki dan nyo phongut ki brio ki bela yo thama yo COVID-19
Kabala kenti bagi jing don jong kiberang syak suman nak ni jing pang syaka 1000 arpo prangut. Prap nyungut ginong pang COVID-19 haka jela kila kot no nin kesengi kabala kenti bagi jing don kibala kot hadu menta syaka kendai 1000 saus pa san pusan ngut. Kat hadu menta ka jela Meghalaya kala yo jing ken bagi brio baro kibala syak ta ha COVID-19 kilong 10,000 san spa prap ho ingut. Bat kendai pu prangut kila kala no. Commissioner and Secretary jong katna transport jong Jila Meghalaya upentip baya ki candidate ki bawan banile ya ke entrance test na ka benta ka jing pulia second year diploma ha ka elementary education kata ka DLED na ka benta ka snem 1000 arpo hadu 1000 arpo ar la pelat na ka jing syate kendon ha ka adong odd even yaki kali ki baki pendan kam banwanile ke examen ha ka khatri torek jong nai wing 1000 arpo bat ki dan kam ban pen i ya laki admit card kuntop ru ya ki i admit card jong kani ke examen ha asam la thau ya ki women help desk ha ki ars patli ki thanat pulen na ka banta ban pentikna ya ke jing sungan jogi kinthai he ka jila u IGP CID u Surendra Kumar ulong ba katanat ki kam korbarri jong ko sarkar pedeng kalamang pisa silak tengka na ka banta ka wei pakawai ka thanat banbu yaki women help desk ha ka ba ulong ba kini kin ailat ikikin thai ki bawan ban yo ikijing bisar hok ha ki thanat bakin sngang bat snusuk ha ba ki dan parakan thai ukumar ulong ba kum kasin jam ban penduna yaki kam sni persha ikikin thai ki khna la thung kam ya laipo na ka shispa da ki pulit kan thai hadu ka kerdan sub inspector UIGP le thuru balathau ya ka cyber forensic training lab ha ka CID office ha ka jinglot ka balong kumba sauklur tengka Kaseng Federation of Western People kala dawana ka sarkar bakan pinstat no ya ka jing pentri kam ya ka jaka suma na ka benta kilong kumi ki ba armet ba ikilong kena kata ka maternity and child hospital ka bahanong ston ka bala depsna mentala arsnem u president jong sengmi jong Federation of Western People u hamar lengkhoi u lepen pau ye kijing sngokia halor kani kijing pentut jong sarkar ban plino ya kani kijaka ajing sumar ha ka ba ulo ong ba ka civil hospital nongston kamla shu ban pensa sumar ya bun kinong pang nakadaw ba ka day tang kani ka bai ka hospital sarkar hanongston namar kata uba lengkhoi ulapan pau ha katanat ka ba ajing sakri kaliang ka kya ha ka district bakan pen udlong ya ka jing sedang pentri kamno ya ka maternity and child hospital kloi kat bala ka senjuk kinong senchas nong joko bri new trap nen ka si klan no senyang dakinep kembor syaki kena ba kinong tre joko AW Thomas Girls Home ka bahajaya lum sentiu Shillong kani ka senjuk kala knere la ka jingkersan lem ya kani ka jakari khunsuet hadien ba dangshen saup sangut ki kena nakni ka jakari khunsuet ila yo e ka jing pang COVID-19 ha kani ka jinglek no senyang ka senjuk jom kinong senchas nong leidon rong ka ru menteri ka tanat ka kya ka jela ba el hek haba ajin kirana ka jingyalang uba hek ula kentu yakini kikena bakin don ya kaman ka bajuan bat ka bor perkhat ka baklan banile persya ya kani ka jingpang ha ka ba ulai thu ba kumno ula la ban jom ha ka ji kun persya yuni kunyang jingpang da ka balong klan na la ka bor perkhat kani ka digasin ka ba ar ba uni menteri jong ka sarkar ula let biang sya ka AW Thomas Girls Home tang hadien kendiat singi ka Jila Meghalaya kala yo e ka jingja that ka jingwan pendam wat no jong unong yelam ka kunhun king atiar ulfa u dristi rajkowa hakmat ki borsi pai jong ka nengkra is garu hills hakamit si balang u menteri ramba ka Meghalaya konrad ke sangma ba pen pawe la ka jing sngo halor ka ni jingwan pendam wat bat IT yala di jong rajkowa ki borsi pai kari ulong ba ka tanat pulut jong ka Meghalaya kala twet jur ri uni erang la slemba ka bala pen bor u hado bo ndawan ban IT no yala di mat ki borsi pai u kon sang ma ulo ongru bakatanat pulit ka jela kalong kabat bit bah hagir kom trekam bat kani kan long sa wepat umau jam syaka sukasan kaban ne islam ha Meghalaya katu ni ka khubor lakut kablawan shapi na ka All India Radio Shillong